Ti kumno baro por long wi bidang subay pia kini ka channel da pidang wan phamai subay nyon new subscribe button ti kani ka video ka dei shphang u coronavirus bat ka jing armen ti kumno ki ba armet ki laban yo lani ki on transmission ki laban yo na ki bru ki ba pang coronavirus ka dakishin ha ki ba armet ka laban jur namar ba ka immunity jong ki ba armet ka duna hadu mentah kampat don kisabut ba u coronavirus u laban sa priang ya u kunlung lingba ka kmi hapor bakha lani ka vertical transmission te ka jingta jong u covid-19 ya kiba armen namar ka jing armen ka response ha kamet jong ki ya u coronavirus ka laban pher tangba ki bon kiba armen ki don da ki dakishin kum ka jing jirho ka jing shipment bat ka jing jinjaring mensim ki don rupat ki ba don da ka jingjur ya ka jingjunjar ban ring min sim bat lani ka bakta ek we pat ki dikhodmen khamtam ki tu ki bala palat ya ka arpu prate yo lani palat ya ka nyob nai jong ka jing armen hendrai kam don jing ta ha ka jing penhap khun lani ka miscarriage lani abortion lani kam don jing ta ha ka infection ha upla khun lani ka intrauterine infection but kam don jing ta ban penlong abnormal ya ki khunlung lani ki anomaly babies ti ka jing pentip ya ki ba armen baningkong ki dei ban bud ya ka social distancing bat ya ka ban saj bha ya ki kti ka video kumno ban that bha ya ki kti ngalabu harum ha ka description so ba saya pekna ka ba ar ya le ban num ya kendo ya ki to ki ba wan na bar ka jilla bat ya kituru ki badon ya ki jing shipment jingjir ho bat jing jinjar ban ring min sim ya le ban num ya kendo than bat kitu ya le ban kham pikir kham tam hadin nyob nai jong ka jing armen ya le ban penduna ban lecha hospital ban check up lada umdan ding ma hapor ba armen lada ki ba armen ki don haka home quarantine bat ki don ki dakishin jong coronavirus kidei ban lej shaki COVID-19 isolation faculty ba pher balabu da ka sorkar. Hindray, bunsin, kiba yo jeng pang COVID-19, kim don satya ya kidakishin lani kilaban shudon malumala bat kilaban yo ya ka jengko jengkya ru kabapura. Ti kawai ka general advice ya baro ki facilities lada kiba armed kin one check up ha hospital ki dei ban bud ya ka social distancing bat ban saj bhaya kikti ki ha ban wan bat iwei bahayeng bat kim dei ban wan ra ya ki khundung red sha hospital te ka antenatal care lani ka jing sumar hapor armet te ya ki to ki ba armet ki ba don ha ka home quarantine ya ka jing check up na banta ka jing armet ki la ban le hadin ya kitu ki ba armet ki ba dei COVID-19 positive dei ban admit ya ki haki COVID-19 facility balabu da ka sorkar kumba jule ya ki wei ki nong pang COVID-19 ka jing check up jong ka jing armet kan yaj bait kumju hapor ba ki sha admit ha hospital ya ki tier ultrasound dei ban disinfect hadin bala de pendon kam kiba armed badon ya ka jingjin jar ban ring min simpan hap admit ya ki hapo ICU badle ya ka ba don kam ti mentapan ka intrapartum care lani ka jing sumar hapor badang kha ya ki COVID-19 positive kiba armed dei ban pen kha khun ya ki haki kamra bala bu kerpang da ka COVID-19 isolation facility but kiba penkha kide ban phong ya ka PPE lani ka personal protective equipment hab ban jit ban penkha da ka normal delivery ne da ka ba shupu lani ka cesarean section ka ban penkha da ka normal vaginal delivery ban le ya ka cesarean section tang lada kimla ban penkha da ka normal delivery na ki daw bo pher Henry Hakito ki ba jenjar ban ring min sim hap penkha da ka ba puit lani ka cesarean section la maham ya ka jing penkha khun ha ka
hapor ba khakun ka oxygen saturation ka day ban day wait kanday pusan percent shaning. Te menta ka cesarean section ha ki COVID-19 positive. Day ban le ya ka cesarean section ha ki operation theater lani ki OT bala penbiang na benta ki bapang COVID-19 bat ki PPE ru day ban penbiang ya ki tu ki badon hapo ka OT. Day ban aipor shua ban yalam ya ki syaka kamra OT. La le ya ka cesarean section da ka bapanon kam ya ka spinal anesthesia. Henry lada hapan le ka GA lani ka general anesthesia hapan biang katkum ka AGP lani ka aerosol generated practice. Ya ka OT day ban disinfect hadin bala depan ka. Ya ki gloves bat ki PPE day ban bread haki dustbin bala bu katkum ka anjong ka hospital. Ki OT kamra ki day ban don ki kamra na benta i kundung badang syudep ka. Te mentapan ka jengai buin lani ka breastfeeding. Ki nongpang COVID-19 ki bom don ya ki dakishin ki laban ai buin ya ki kundung. Henry ki deban pong ya ki mas bat ki deban thet kti. Henry ki badon ya ki dakishin pat ki long ki bama namar ba ki laban penyo COVID-19 ya ki kundung ru. Te ya kum kini pat labo ya ki kundung laka jong hadu kat saus ngi lane hadu ba ka kemi kan long negative. Ka report kan long negative. But banshu ai buin bala penmi hakabul lane hasyamoj da ki breast pump. But deban thet shua ya ki ktiru syaban penmi ya kabun. Kino ki ba armed ki ba don ya ka flu ki deban sya ai treatment kumba ai ya ki COVID-19 tang hadu ba ki yo ya ka test. Karukom test ki day bait kumju kumbale ya ki way ki briu. Ti tang ni kendian kulish bun.